tersa kiba ai lah hati ni bagi dia pendip pensai upata oh ketika kamram jadi sengsan pertai ban sei kinya ki jubang kini ki parti ki basin syar benta ki snoto syai baru pata usnap yang kecing pensai upata hiun pedang yang kecing pensai juga voice of the people party Lara snap dia kecing pensai upai baun pedang yang kena gelinti ke bagi terua namar kata kadau ki kuak ban sulik dak we gelinti oh sedang mi seginong elam senong ki ba syaliang oh galam ras si aga jing isya ki nong elam senong ki ban syaliang pada bagi kran ya gatang kuak ban kran syai hang ni limba kini kilak patai kubur bagian snow to bakin nong elam joka voice of the people party ken tho not ya borok ki nong elam senong Kidon ki gato kani ki snong ki bapin put nam ki bapin pap ki dorbar snong ki ba omba dorbar snong dala he ki sha umpat song dorbar ban khang ye ki seng sang perthai bakin pensai patba sarkar menin kala pemi ka koi ka hukum bagi snong kim dei ban khang la nomor kani dei ka linti kani ka penta jong ka election ka bagi haman lech ki patba ban sei ki nya ki chubang ki pensai ki upat pa unsarai dalam bidang la no ya kata kala shadow god boy oh ka bas si namar bangya im shisha kata ka linti ka bala chaklia karupang perkat shimet ka jungi kala klain ndei tangbat kita ki nongelam snong ki bengi habe tekho ni habe ne tekho ruwat kita ki la pathai kumor ki ba ai ki kumor pun sin ki ba yalam bakla upat ba para bagi persang ban kem tho ki nong tho kubor ba khat ki dom ka kunhun ju ki ong balai ban kem tho ini habale uwe ar kem tho lu kum ini yong em ni krem kem tho ya boro yong don ki la patai kubor aba ki ai kubor ki mai du kubor ki shu tho khana lor ni ki khamang bu ba den ulek pensai pa hapo tersat oh tin ai da uwe kubor kaban yalam bakla namar kata daw gila kren syai balai menegani hapo nong stoi ngala kren syai ki artli ki channel ya ka T7 ba ya ka batasi nyamdam kami ki bakin wamring ki meeting ki jongi namar balai ni iba manna ka por ki ai ki kubor ki ba yalam bakla yo pakka nyam ke nolot dia bro habang i ki le bon sin ka kubor ka ba ki ai an ni to ye pi ngam chupet chu ye ki artli ki channel Balik ngampek namar bang kamdan jumut kim ai ka kubor ka badai ki penggalan ki penrumah yu fight ba ba habang ni pek ndai tang mangipek ni pinyo nong ye ki habang ipek namar balik kini ki youtuber mo tak barang pun mangpek tak ta kanang kersan ya ka kam gejongki kiyo pisah kalau kacing kamai Tabalay ganyan pagkay kini ki application na kiba nalor ki pinyalam bakla ya ka kubor ka bangi kren so patba nor ba ngan hapa kini opisa na kata jipet chuna ba ba ngai pek ngam jipet so ya kini ki application channel o pada mata uang yiru ba ngim ki kampek so o ka ba bale pin kumar kai nai pun thot kai ka jimot ka jipakat ka chokpi kala bha sibun namar ta kala dei ka poringi banyin penbek ike ka tamram jong kinong pathai kubor kadi ban ai ka kubor tola ki wat yenu spang ubaden ki wat ki MLA scheme ki lak pa ka MLA